Ki lad pathai khubor ba ki don ki jaitbynriew Lalung kiba dawa ban kynthup noh ïa ka tribe ka jong ki ha ka Presidential Order 1950 lane kata Scheduled Tribe Order 1950. Na ka liang jong ngi naduh ki por ba sdang hi ngi la buh kawei ka jingdawa ba dei ban pynkylla noh lane ban amend noh ïa ka ST Order 1950. Namar kumba ka long mynta hi ki la bun palat kine ki kyrteng jong ki tribe kiba don ha ka list jong ka Meghalaya. Bad namar ka jingdon jong kine kiba bun bha ki tribe ha ka list jong Meghalaya, ka bhah kaba dei ban ïoh u Scheduled Tribe jong ka Meghalaya pat de ka duna noh. Hap ïasam lang bad kiwei. Ma ngim dei ban klet ba ka Ministry of Home Affairs ha 1975 ka la kren shai artylli, phim lah ban claim Scheduled Tribe by migration or by marriage. Phi, kino kino Scheduled Tribe kiba migrate shapoh Meghalaya kim lah ban claim ïa ka Scheduled Tribe ka benefits jong u Khasi, u Jaiñtia bad u Garo uba dei u tribe uba dei napoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad ngi khmih lynti ba kum kine ki jait dawa ngim dei ban pdiang, ban nyngkong ïa ba donkam na kumba ngi la ju phah ki shithi sha ka government ba ngi dei ban relook ïa ka ST Order 1950, ban rework biang ïa ki, namar ki la bun shaba palat kine ki tribes kiba don hapoh ka list kaba khatwei jong kane ka ST Order 1950. Ma kumba la kam. Tang ka phi ka duration of stay lane ka jingslem, ka jingsah, ka jingshong jong phi ha kano kano ka jaka kam lah ban pynshisha ba phi dei hok ban ïoh ban rung kyrteng ka ST Order 1950. Kumba ong nga mynne ngi la ïa bun palat. Te ngi ki ST reservation de ka central job ruh ka duna bha. Te kan khanglad ïa ki jong ngi Khasi namar ngi ki indigenous tribal kiba don hapoh ka state ruh ngi kiba bun bha ki long unemployed. Ma, te ngi hap ban create opportunity shuwa ïa ki youth ki jong ngi shuwa. Kumno ban plie lad ïa ki ba kin ïoh ïa kata ka bhah thungkam ka jong ki katkum ka quota jong ka central government ka. Bad ban shu ong ba tang ba ki la sah naduh 1971, 1972 shane ba kin ong ba ngin kynthup noh ïa ki kum kine ki Scheduled Tribe hapoh ka list jong Meghalaya, ka bym lah ban long namar ba da kaba burom kiba bun bha kine ki tribes kiba don hapoh ka North East ki don ka jong jong ka state. Ma, te ki dei ban shim benefits ha ka state of origin jong la jong. Ta state of origin bad kane ka shithi napoh ka Ministry of Home Affairs ruh ka kren shai kata hi ba Scheduled Tribe ki dei ban shim ïa ki benefits ki jong ki ha ka state of origin ka jong ki. Hynrei ban ong ba kin shu leit claim ïa ka benefits ST jong kiwei ki ST kiba sah ha katu ka state ba dei ka, nga tharai ka don kaba bakla ba dei kata.